Ka dei shaphang ka jingsdang bad ka jingroi jong ka jingtip. Ïa kaba nga la pynshong nongrim na ka kitab u Daniel 12:4. Ki ktien kiba ong kumne. Hynrei me ko Daniel to tap ïa ki ktien bad to pyndait laha ïa ka kitab haduh ka por jong kaba kut keiñ. Bun kin long kiba ïaphet shane bad shatai bad ka jingtip kan roi. Kata ka dei ka bynta na ka ktien jong U Blei ba nga kwah ban kren bad phi ki samla, bad phi ki longkmie, bad phi ki longkpa kiba ïadon lang ha kane ka janmiet. Haba kren katkum kane ka dkhot ba la thoh hangne, ka mut u Daniel u thew ne u kren shaphang ki sngi jong ngi ba mynta. U kren ïa kine ki sngi jong ngi ba mynta. Kam da mut eh ïa kito kiba la leit. Namar hangne ha kita ki sngi ki ban sa wan ka jingtip kan roi bad kan sa roi bha. Haba ong ka jingtip nga ngeit phi ïa sngewthuh mo. Ka jingtip ka thew ïa kiei kiei kiba u briew u tip thymmai. Kata ka dei ka jingtip. Lane ka dei kata kaba ngi lah ban khot da kawei ka kyntien ban bujli, ka jingstad ruh ka dei hi ka jingtip. Bad kata ka bym ju tip mynno mynno kaba la tip mynta. Ïa kata ka jingtip la ju ñiew ba ngi tip nyngkong ka long ruh kum ka jingstad. Kumta katkum ka ktien jong U Blei ka la dep ïathuh ïa ngi ba ha kine ki sngi ba ngi im mynta ka jingtip, ka jingtip kan roi shibun eh naduh kine ki hep barit haduh uba la san. Khyndiat haba phai sha kane ka juk kaba ngi im, ka dei ka juk kaba ka jingtip ka la roi bha. Haduh katta katta ka jingroi kane ka jingtip. Bad kata ka la long ka jingïoh kyrpang ka jong u briew na U Blei. Ka long ba U Blei te u la ai kyrpang ïa u briew ba un tip. Lym da ai U Blei mano ba lah ban ïoh ïa kane. Hynrei ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei ba u briew u ïoh ïa kane ka jingtip kaba thymmai ha kine ki sngi mynta. Bad kane ka jingtip kaba don mynta, ki para samla kiba hapoh ïa nga bad kiba shuwa ïa nga, khamtam ki longkmie longkpa, ki la dep tip bha ïa kane kaba ngan kren. Kane ka jingtip kaba don ha kane ka juk jong ngi mynta kam don satia ha ka juk i mei i pa, wat ha ka juk i tymmen basan mo, ïa kane ka juk jong ngi mynta. Hynrei i tymmen basan kine kiba la heh la san ki mad lang namar ba ki dang im. Na kata ka daw kin ngi ïakynduh lang ïa kajuh ka juk, ïa ïaid lynti lang. Haba ïanujor ïa kane ka jingtip kaba don mynta bad mynshuwa, ka la ïapher lai lum lai wah, wat tang ha ka por khynnah kaba nga don. Katno tam lei lei ban ïanujor bad kine ki jingstad kiba ki longkmie jong ngi mynshuwa ki la leit, ki snem kiba la leit noh. Ha ki por mynshuwa ki briew ki duna bha ha ka jingtip nadong shadong, haduh katta katta ka duna. Kynmaw ngan shu kren tang kawei ka jingtip haba ïap briew. O khlad noh bahaïing. Khlad bahaïing, nga dei bahaïing jong ito ba khlad. Phi kwah ban pyntip ïa nga ka bam por shisngi. Hap wan sha Nongthliew, hap wan rung ha ïing, nga hap ai sha ïa phi. Hap leit da ka kjat ruh teng teng. Don na ki por mynshuwa pat lait kali. Lada khlad u briew lane ïathoh mano mano. Nangne sha Nongthliew hap ïaid da u kulai da ki muid kumta ter ter. Te ka bam por bha te ban tip. Na kata ka daw ka jingtip ka slem bha ha ki por mynshuwa. Kata ka dei ka jingtip ha ka jinglong briew mo nga shu kren. Hynrei mynta kane ka jingtip ka la stet. U briew mar ïa dkut mynsiem thoi ha Nongthliew la tip, oh la khlad ita. Dei ne em? Lada dei uba kham long paidbah lei ka status la ïeng lut da ma u. Ong noh mynta nga khlad ma nga. Khlad ma nga mar ïa dkut mynsiem thoi ki para jong nga leit suk bah deng. La ïeng lut leit suk bah deng nangtei shapoh. Dei ne em? Bad ha kata ka por ka jingkloi mynta phi ïohi em? Ka jingtip kaba ngi tip nangne sha Delhi ka bam por shi second. Mar ïa la por nga on ïa ka internet la wan hajrong kting la paw. Kata kaba mut ka jingstet jong ka bor jingtip. Bad sa kawei ka jingtip kata ka long ka jingtip kaba lyngkot. Sa kawei ka jingtip. Teng teng ka jingkloi ka jingtip ka wanrah bha ha phi ïa ka jingim nong. Mynta u khun lane u hynmen jong nga u accident. Accident sha Jowai. Nga nangtai na Nongthliew ap ban da tip te phi shano leit long shuh. Da jia ba u briew u la shu kdok shi kdok ap tang ïa kiba ha ïing. Un lynga. Mynta pat namar ba ka kloi ka jingtip mar ïa accident thlup thlap hangto la poi. Ka long ne em kumta mo? Bad lada ngi phai sha ka jingtip kaba don mynta ha ki por mynshuwa kam don, kawei na kita ka dei kane mo, ka mobile. Bun na kine ki longkmie jong ngi ha ki por mynshuwa kim tip kaei kane ka mobile. Ki lyngngoh bha ba ka long ban ïakren nangne sha Delhi sha kawei ka pyrthei. Don iwei longkmie iba phone ïa uwei u MLA. Te bapli namar kat u MLA te phi ka jingwaiting kam kai mo. U nong phone la ïeng lain kumba shim slip dawai. Ka kren kane ka company kein. Ka ong ba i dang waiting kumta kumta. Ong ita i longkmie to ai ha i maheh pha ong. Ka kren da dkhar ong ita i longkmie i maheh mynta ba i la long MLA i la buh nongtrei da ka dkhar la ïa ïap ym pei kren shuh. Ka jingtip ka duna ha ki por mynshuwa. Kiba bun mynshuwa da kren phone ki kyiuh. Dei ne em ki longkmie mo? Dang shu kren. Ap ban da lait halo da dei ka balance ba shu thep top up mynshuwa la lut 7 tyngka. Ka jingduna ka jingtip. Mynta pat phi ïohi ka jingstet. Ha ki por i mei i jong nga, nga kynmaw shisien haduh ba nga rkhie ïap ler nga la jan ym long shuh. I ong ïa nga kumne. Namar i para jong nga i leit sha ïew. I ong phone lei ba in thied doh. Nga phone ym ïoh. Da ym ïoh kumta te nga thoh da message tuk tak sa thied doh mo wan kumta ter ter 1 kilo ba ong i mei ïeit kumta kumta. Te i la reply hooid. I ong ïa nga balei mem phone. Nga ong nga la dep phone. I ong kumno ngam sngew ba kren. Ten jubab nong. Nga ong nga shu thoh da ka message. Ka message aïu kata i ong. Nga ong ka shithi, me phah hano? Ani nga sngew ba nga la kulmar. Kumta kane ka jingtip kumba nga la ong kam don, mynta pat wat itai khunlung ba ïeng i la nang i la tip. Dei ne em? Wow, ki kmie ki ïa sngew sarong, oh ka khun jong nga 3 bnai ka la krait mobile. Don ki kmie kum kita. Wow, 5 bnai da ïohi mobile te phaw um khap shuh. Kim tip kaei ka radiation kaba ktah. Ka jingtip ka la nang roi. Ha ki por mynshuwa ka long kaba eh bha te ban tip ïa kino kino. ban ïakren lei lei shaphang kane ka jingtip kaba don mynta, kaba ngi khot ha ka ktien phareng ka science and technology. Ani ki longkmie jong ngi te phi la lyngngoh ngaiñ, la sngew kumba ïashong u dkhar bad u Khasi. Ki longkmie jong ngi ym dei ba kren beiñ kum i mei i jong nga kiba la 90 snem. Lada ngi ïakren ïa kane ka technology jong ngi mynta, ki bor jingstad science, hato kam long seh kumba ïashong Khasi bad phareng, uba nang bad bym nang? Kumta lada kane kaei kaei kaba don mynta, lada ka don ha ki longkmie jong ngi, ngin ïathuh khana ïa ki. Kumne ba kin shu mo, oh, kumta mo. Kata hato kam long ka jingbieit ban ïakren ïa kane ka science and technology? Lada yn ïathuh khana ïa ki longshuwa manshuwa shaphang ka jinglah u briew ban leit kiew sha bneng, kum uto u Chandrayaan, phi ïohi em? Hato kam dei tang ka jingphohsniew, kumba phohsniew mynshuwa ba dang rit, phohsniew ba kiew shatei, hap nangtei. Ka shu long kumta. Namar balei? Ba kito ki por baroh kim pat don. Na kata ka daw kane ka jingtip ka la roi bha ha kine ki spah snem kiba mynta. Da ka jingroi jong kane ka jingtip ka pynlong ïa u briew ban nang ban leh style. Da ka jingroi jong kane ka jingtip, kumba ong ka ktien jong U Blei, u briew u la nang bha ban leh ïa kaei kaei. Phai sha ka jingshna, phai sha ka jingrukom thaw ïa ki ïing ki sem. La tip, la tip lut ïa kiei kiei baroh. Phai ïa ka riam ka beit ruh na ïakren. Dei ne em ki hep barit? Mynta la ïohi ne em ba ka la roi bha ka jingtip, ka design khap shñiuh ruh ym lah ñiew shuh. Ka la roi ka jingtip. Namar ba ka la roi eh ka jingtip, ki samla jong ngi ha kane ka por ki la tip khongpong noh. Mynshuwa ki tip shi matar shiteng suh sopti ka bam, mynta shiteng matar ka lut. Dei ne em mo ki kmie? Tang ba ka met te ka leit la ka leit. Sa ïa pyrkhat ma phi, ngan ym kren jrong. Ka jingroi ka jingtip, ka jingtip. Ha ki por mynshuwa jong ngi kane ka jingtip ka duna bha. Phi mutdur kumno? Ha ki snem 98 nga, nga peit film bha. Te ynda nga la peit film bha, nga shait ïohi ba ka actor, u actor ba ka actress shait ïa shad. Shait ïa leit ntu sha lum, shait ïa ther ka shad ka jingrwai. Nga mutdur ba i mei bad i pa ruh trai sha lyngkha kin ïa brut kumto. Kata ka dei ka jingmutdur jong nga. Ka dei ka jingduna ka jingtip. Pyrkhat mynshuwa namar bym pat tip te ïa kato ka film ba ïa act ba ka dei kaba shu act. Lane kaba shu pyni, ba shu ïalehkai. U don uwei u rangbah, namar ba u peit film ha kawei ka cinema, uta u actor u shah khñiot ha u gang, u isynei palat, u sei da ka jri, u siat ïa uta u nongkhñiot. Duna ka jingtip. Kum kita. Ka jingduna ka jingtip. Hynrei ha kine ki sngi mynta phin ïohi. Lada ngin ïakren ïa ka mynshuwa te phi ka jingtip ka la long ka jinghiar dor shaba palat. U Alvin Toffler ha kawei ka kot jong u kaba u ai kyrteng The Future Shock. The Future Shock u thoh kumne. Ha kane ka kot u ong, haba ïanujor ïa ka jingstad mynta bad mynshuwa, kumba 90 snem, kumba 90% ka la kiew. Haba ïanujor ïa ka mynta bad ka mynshuwa ba la dep kein. Kumta ka jingkiew kane ka jingstad ka la pynlyngngoh ïa ki longkmie jong ngi kiba shadien. Mynta ki khynnah ruh ki la stad. U rangbah la ïa ïakren. U kham stad u khynnah mynta ban ïa ki rangbah mynshuwa. Ha ïing ha sem da kaba burom, ym dei mo longkmie ba nga beiñ ïa phi ki longkpa ruh. Kham nang u khynnah te ka mobile ïa ki. Te ka daw khynnah khunlung 2 snem u ïa shim ïa ka mobile la kat, ka jingïaspeed. Ki longkmie pat shano kumto. Da peit lano. Tieng ban khñiot ruh ïoh ka sniew. Namar ba duna jingtip. Ki mut trai tang shu ktah la sniew. Uwei u rangbah ha ki por mynshuwa ha kito ki snem 970 ong kumne. U thied kata ka radio. Ynda u thied kata ka radio na ïew, phi tip, u la tem, u la tem baroh shi bnai. Phew se hadien katto katne namar ba ka dei ka por, kito ki por dang thang sharak sha khlaw. U la buh ha kyndong kata ka radio ka sniew. Ynda ka la sniew, u la sngewsih ba ka sniew. Bad ynda la sniew kumta u shim ïa ki tiar ba dei ban law shapoh, ynda la law shapoh u lap ar tylli ki khnai khun kiba rit ki ïa ïap. Ha kata ka radio namar ki rung na jaka ba long speaker ka radio hyndai ka pei thliew. U ong pleng ka la ïa ïap ka nongrwai. Bas, kam rwai shuh kane ka radio jong nga. Kumta para samla ki longkmie longkpa ka jingtip ka la duna. Ha ki por mynshuwa ka riam ka beit ruh un na ïakren. Tang ba kane ka jingtip mynta ka wanrah khongpong lut ïa ka jingtip mynshuwa. Mynshuwa ki briew ki ïaphong patlun heh ktang shapoh. Mynta te sa ïa peit hi ma phi. Dei ne em? Kumta ter ter. Ha ki por mynshuwa ha kito ki snem 95, 99, nga kynmaw jong mama jong ngi ki ïa ih shñiuh shadien mynta haduh shane shane rwai choir. Mynta ruh nga ïohi bun ba ih. Ka jingduna ka jingtip, hynrei ngin ym ïakren jrong ki para samla ki longkmie longkpa shaphang kata ka mynshuwa mo. Namar ka bun bha te kiei kiei ban ïakren ïa ka jingduna ka jingtip ki por mynshuwa. Ngi ngim pat tip te mynshuwa ba ïa kato ka aeroplane don nongñiah. Wow ban ïohi aeroplane te ym tip briew. Shisien por dang khynnah ngi ïasum. Ka wan kynsan kata aeroplane ba ngi ïa beh ïa ka haduh kan da jah na ngi. Ynda la jah kaba sngewsih ka long ym don jaiñ don nem. Mih na jaka sum beh ïa ka aeroplane nangne sha Mawryngkneng. Ynda la wan ha lynti kita ki kmie ki ong u ïaleh bieit leh ïa une khynnah kumne. Namar ba dang duna. Ka dang duna kiei kiei baroh ha ki por mynshuwa. Hynrei mynta pat ka jingstad ka la roi haduh katta katta. Phai sha ka jingim samla jong ngi mynta la roi ka jingtip ha ki liang baroh, ha ka pule puthi, ha ka pule kot pule sla, ha ka jingtip ne ha ka jinglap ban shna ïa kiei kiei kiba thymmai lyngba ki bor science and technology. Haduh mynta u briew u la lap lut ïa wat ïa ka shapoh khyndew shajrong ka bneng. Ha ka por mynshuwa, o kumba nga la ong ba ka long tang ka khana jingphohsniew ban ïathuh khana ba ki briew ki lah ban kiew sha bneng. Lane u briew u lah ban im ban ngam shapoh ka duriaw. Mynta te u ïathiah miet ruh sha duriaw. Mynta te uto ba la nang thait nang thait, uba la heh spah nangne na pyrthei, u la nang thied jaka shatei sha u bnai. Tip ngi te, ngi ïoh ym ïoh leit sha buh mynta mo. Lada don uwei na kiba ha ïing u thied jaka lem sha u bnai, u pynïathoh khun te la poi ei. Lada ym pynïathoh khun ma u te la duh kiew lem ma ngi. Ka jingstad mynta phi ïohi ki briew. Wat ka India jong ngi ka jingkiew ka jingstad. Ha ka jingpyrshang ba lai sien ka la lah ban pynjop, ban jop ïa uto ban leit buh ïa u Chandrayaan. Kato ka dei ka jingstad. Te ka ri India jong ngi lei para samla ki para bangeit ba ïeit ka dei ka ri kaba hadien. kaba tang 100 snem kam pat dap ka la stad haduh katta. Mutdur ki ri sepngi, ki ri phareng shatai kiba la nang stad naduh ba ki dang synshar donbor ïa ka India ki la stad, em. Mutdur. Na kata ka daw ki ri phareng ki la lah ban shna robot. Ngi shane te u robot dang ïohi tang katu ka film. U phareng u la ïalong chairman da u robot. Ka don kawei ka balang kaba ki khot ka Niamchin ha China, long chairman u robot ha jingïaseng. Tip u kren da ka sur aïu. Da u kren nar kumto te la bthei lut ki tiar. Mong ale um da bang mo. Bad la ong ba kata uta u samla uba shna ïa uta u robot, u la shna ïa uta u robot. Ynda uta u robot ba u shna u la stad palat. Ynda la stad palat, ka don kawei ka niam, ka Niamchin, ka thied ïa u ban pynlong pastor. Te kata ka balang u long pastor uta u robot. U wan nangtei ban ong bakla, lada ym kynriah bha un dei ïuh ïa i sla jat te phi da ka nar te la wai. U rung shapoh ïing mane bad kaba phylla ka long wat ïa uta u samla uba shna pynïathoh u robot. Mynta nga nga shna hi u robot, u long chairman nga ïathoh ma nga. Pynïathoh uta u robot ïa nga u nongshna. Ong u robot, ong ma me. Ong, nga shim te ïa kane ka briew. Hap pynbud, nga shim te ïa kane ka briew. Me kular ban shong sah? Hooid, pastor. U robot, hooid, pastor. Ka jingstad kaba la shyrkhei te. Hynrei kita baroh ki nang roi, ong ka ktien jong U Blei, ka nang mih ki sngi. Kiwei kiwei ki ri jong ka pyrthei ki la pyrshang peit mynta kum kiwei ki ri, ki ri phareng kiba khlaiñ bor ka jingtip jingstad ban lait mynsaw u briew ban ïaleh thma, la phah da u robot. Kato te ka da best shisha phi. Lait ïap u briew mo. Hynrei te phi shi kawang bom te hynrei hynñiew phra dang ïalim te. Te u robot pat u nar te phin leh aïu? Kato te nga ruh nga i don jingkyrmen. Bad kawei ka long ba wat ha ïing la buh khynnah treikam da u robot. Robot wan ai sha dum dam la poi. Lada peit lei lei kato ka film robot te phi ani ka jingspeed. Nga ngeit phi la ïa peit em? Haduh ba ka briew ka itynnad ïa u nar. Ïa une yn ong I love you. Ïa u nar la itynnad da ka briew kaba im. Ka jingstad u briew la shyrkhei te. Ki don ki ri phareng kiba la pyrshang, nga pule kot khubor shisien 2014 ba ka don ka ri kaba la stad bha na ka pyrthei ha ka ri Australia. Namar ba u briew um dep kam. Phi lap ne em ba u briew u dep kam, u briew um dep kam, phi lano lano? Mo. Nga te nga lap ba u briew um ju dep kam lano lano. Na kata ka daw ki stad science lane ki scientist, namar ba u briew um pat lap dep kam u la ïap. Ki wad bniah kumno ban extend sa 15 snem ei ei u briew. Ka mut mynta nga dkut mynsiem 2023. Extend noh ngan dkut noh sha ki 2038. Te la ïoh im 15 snem. Tip ma shano leit long, long hi kumta. Hooid ka jingstad mynta u briew u la lah ban shna ïa ki thied snam. Ka jingstad kaba ijli, ka jingroi kaba la shyrkhei la lah na ka kynthei sha shynrang, shynrang sha kynthei. La lah ban leh ïa ka snam. Tang ba ïa kane ka mynsiem kaba la pynsat mynsiem da U Blei ym don ba lah kynmaw bha. Sa tang ïa kata te U Blei um pat ai ha u briew. Lait nangta te phi ïit phi kaei ba um lah u briew. U lum ba uba u heh katno katno, uba heh katno katno kaba mut madan lut lyngba kito ki puh shilum. Hynrei ki briew hangtai ki la pyrshang kumta. Hynrei kim lah te ban leh pat, tang mar ïa pyrshang. Jah jar. Don ki briew kiba la tieng palat ïa ka jingïap. O u kloi une u tor shapoh u la pyut lane u khlai. U don uwei u briew namar ba la pyut khlai. U leit shim dawai. O na leit shim dawai hap bujli u khlai. Kumta ter ter hynrei pyrshang ban pynim ym lah pat te, ynda la dei ka por ïap phi ïap beit. Phi nang bam ja, phi nang tian ruh phi ang lang hangto. Phi nang ïaid lynti phi kyllon lang hangto. Kata ka dei na em ka jingïap. Hynrei dei tang ïa kata kein kaba u briew um pat lah. Hynrei u briew te phi u la lah lut ïa kiei kiei baroh. Ka jingstad kaba la shyrkhei shisha shisha, kaba u briew u la roi ïa kine ki sngi. Lyngba ka jingtip kaba thymmai kaba u briew u ïoh. Peit ïa ki khun jong phi. Ha ïing. 2 snem la nang ban lehkai internet. La nang ban lehkai game, la nang lut na dong sha dong. Ngi mynshuwa 2 snem nga kynmaw bha tip ïa kitu khynnah ba dang 2 snem ka dang bun ba bah ha ka met. Lane lada um bah ruh kiba pli ki dang shu pynlut por ha kato ka ring kali dadien. Ba bun na pdeng jong phi ïoh ring kali em dadien. Teng teng ïa ka nala ym ïohi hap shato ruh. Hynrei mynta nga ïohi ba ki khynnah namar ba ka jingstad ka la kiew. La duna wat ki khynnah kiba lehkai ha surok. Mynshuwa phin ïaid ïa kano kano ka shnong phin ïohi tang ki khynnah kiba bun ki ïarah shiliang kjat ban ïalehkai soh tyngkoh. Mynta ïohi khynnah ba leh soh tyngkoh. Phin ïohi ïa ki khynnah kiba ïa ong to, mynta ngan long kmie ma nga, long kpa ma phi, ki leh khun jakai. Mynta ïohi ïa kata. Ki hep khynnah mar ïa lait por ha ka mobile ki im. Kata nga kren ïa ka jingshisha. Ym dei ba nga beiñ ïa ki khun jongno jongno. Wat ha ïing ha sem ruh. Na kata ka daw ki khynnah nga nga nud ban ong ban shim ïa ka mobile jong nga ngam ju ai. Hynrei katba kine kiei kiei baroh ki ïaid ka dei pat ka juk ba u khynnah u dei ban tip. Kumta kane kaei kaei ka jinglah jong u briew ka la wanrah ka jingmyntoi ha ka longbriew manbriew. Namar u briew u la lah ban kiew sha ka bneng, u la lah ban ngam sha khyndew. Mynshuwa ngi ïatong um tang na i pung iba jylliew kat ine i pulpit. Mynta kine ki sngi mynta bun ki ïing ki sem ki ïatong um dih na duriaw. Shane tip la don pat don kiba ïatong um dih na duriaw. Phi sngewthuh da ong kumta kato ba shu drill te. Ba drill haduh shapoh ka duriaw. Kata u briew u la lah ban ngam shapoh um. U la ïasah kai shapoh um. U la ïangam kai. Nga bad ma phi kiba dang bieit kumne mar ïangam mar ïajah kyrteng. Ha leit ngam pyrshang, wat ju pyrshang ngan ong ïa phi khlem biang tiar. Ïoh phin sa ong ïarap ïarap. Ta ka daw ka jingstad, ka jingstad kaba la shyrkhei. Hynrei hapdeng kat kine ki bor jong ka jinglah jong u briew ban leh ïa kiei kiei kiba khraw bad kiba phylla ha kane ka juk mynta, ki longkmie ki longkpa ki samla, pynban ngim lah ban len pat ba don sa kawei ka jinglong kaba pyrshah ïa ka rukom ïoh jingtip ki briew ha ka juk mynta bad ka jingim jong ngi. Namar balei ka long ba u briew u nang roi u nang pahuh ha ka jingtip ïa kiei kiei ha ka pyrthei, pynban u kordit pat ha ka jingtip shaphang U Blei. Ngi la riewspah ha ka jingtip ïa ka pyrthei. Ngi kordit ha ka jingtip ïa U Blei, ki para samla bad ki para ba ngeit ba ïeit baroh. Kylli ïa lade ïa kata ka long ne em kumta. Kylli ïa lade ïa kata. Kumta ki para samla, ka khubor kane ka janmiet kaba ngan ïakren lyngkot bad phi ka long, ki samla Khristan ki klet ïa U Blei ha ka jingïabeh ïa kata ka juk thymmai. Ngi ïabeh ïa kata ka juk thymmai lane ka new generation. Wat la ngi la tip lut ïa kiei kiei ïa kane ka juk thymmai mynta. Ym don jingeh ba u briew un tip ïa ka pyrthei. Ym don jingeh ba u briew un tip ïa kiei kiei ïa kane ka pyrthei. U la pule lut na sawdong sawkun jong ka pyrthei. Pynban um tip pat ïa U Blei. Na ka bynta ka kam ban pynlut ha ka jingpule kum ki skul mo. Ngi lah ban pynlut da ki lak ki klur ban wad jingtip ïa kylleng sawdong ka pyrthei. Hooid, ngam beiñ ïa kata, ka dei hok da shisha ba u briew u donkam ban ïoh ïa ka jingstad. Namar ka jingtip ïa kiei kiei ka long kaba donkam haduh katta katta. Bad kata kam dei satia ba ka jingpynlut lak, ka jingpynlut klur jong ngi, ngi pynlut ïa kaba bakla, em. Ngi pynlut namar ki khun ba ki pule ban ïoh jingtip jingstad. Hynrei kaba bakla nga mut ban ong hangne ka long, wat la ngi la tip pat ïa baroh ka pyrthei, kito ki khun kiba ngi phah ban pule kim tip kein shaphang U Blei. Dei ne em, nga tharai ki longkmie ïa mynjur ïa kata. Ki khun, ki samla, ki khun jong phi, ki longkmie longkpa. Phi la pynlut da ki lak ki klur ban wad kylleng sawdong ka jingtip ïa ka pyrthei, bad ki la tip ïa ka pyrthei, tang ba kim tip ei ei pat shaphang U Blei. Bad ha kine ki sngi mynta, namar ba ka jingtip ka la shyrkhei, ka la sngew, ka la long palat mynta, u briew phi tip u challenge u Jakob bad U Blei. U Jakob te bad U Blei namar ba u la stad palat. Phi la ju ïohsngew ne em ba ki scientist ki la wad te jaka shong jong U Blei? Hangno U Blei u don? Namar ngi la ngam ïa ka bneng, ngi la ngam ïa ka duriaw, la kynduh trai. Ngi la kiew shatei sha u ka bneng. Wat uta U Blei ba ki Khristan ki ong ym don. Kumta ki challenge ki Jakob bad uta U Blei. Bad ki kop ruh ba ngi dei ban lap beit thik ïa U Blei haba ngi wad ïa ka jaka shong jong u. Ngi la lap lut shapoh ka duriaw, ngi la lap lut ïa ka bneng, ngi la lap lut ïa ka pyrthei baroh kawei. Haei un rieh uta U Blei? Bad na kata ka daw ngi ïakop bad u. Shisien la don arngut shi paralok kiba ïaieit thep mynsiem bha naduh dang khynnah kumne. Ki ïaleit skul lang ha kajuh ka skul stem. Bad ki ïadei ruh ki khynnah kiba smat bha sha jingïaseng khynnah. Wat haduh ba la long samla kumto 15 16 snem, ki ïa leit sha ka jingïaseng samla. Ki ïa kit ïa bah bha kine baroh arngut ïa kata ka kam jong ka jingïaseng. Bad uwei na ki u dei uba heh spah, uwei u dei uba kham kyrduh. Ka por bad ki sngi ki ïaid. La ong ba ynda la dep ïa ka jingpule klas 10 lane ka matrik napoh shnong, shu buh mynta hangne shnong jong phi ym pat don ïa ka klas 11, 12 kumta ter ter, hap leit em shawei. Leit noh sha kawei ka jaka bad kine arngut ruh kumta ki long, ki la leit noh ha la ka jong ka jong. Une uba riewspah u la leit jngai na la shnong shabar ka ri kaba u don, katba une uba duk pat u la leit noh tang da ka kam ban pule missionary, ka kam kaba ym lut bun ei ei. Kumta namar ki kmie ki kpa ki la ïohi ïa une u khun heh spah jong ki ba u don ïa ka jingstad, ki la phah pule ïa kaei kaba ki thrang ki don, kata ka long ki kmie ki kwah ba un long u scientist. Hynrei ki kmie ki kpa kiba duk pat ki la kmen eh namar ba u khun jong ki u long tip briew tip Blei. Kumta ngan ïathuh lyngkot ïa kane ka khana. Hadien kata kiei kiei baroh, o ka por ka la ïaid bun bun snem, kine arngut kim ju ïakynduh shuh, bad une uba kyrduh u la long missionary, u la ïalap ïa U Blei, ïa ka jingkhraw jong U Blei. Bad une uwei u paralok uba heh spah, u la long u scientist uba khraw. Bad hangta la ju bna ïa ka nam kylleng jong u, la ju bna kylleng ïa ka nam jong u. Bad u la don bun ki nongbud. Namar kat u scientist, mutdur da ba ïaid u MDC barit jong ngi shane, ïa bud em san hynriew ngut. Kat u scientist jong ka pyrthei lei, ki kali bad saw bad stem ki lait ki ïa don lut. Kumta une u la long uba khraw. Ka pyrthei ka la bna ïa ka nam jong u. Hadien bun bun snem, u la kwah ban ïakynduh ïa une u paralok uba la ïaleit skul ryngkat. Kumta, ynda u la kwah kumne, u la kylli ïa kiba ha ïing ha sem shaphang jong u, ki la ïathuh. Bad ha kaba khatduh ynda u la wan sha shnong, u la synran da ki heh ki haiñ ba u ïaid u riewkhraw. Une u paralok missionary ruh u don lang ha kata ban ïa ap. La ïa ap hangta ha ka jaka. Ynda la ïakynduh hangta, la ïa piam, la ïa kdup, shu ong phi, ym ju ïakynduh da ki phew snem. Ka jingkmen la palat. Bad hangta ynda la ïa shongkai, ïa shongkai, une u paralok ba heh spah scientist u la kylli ïa une u paralok missionary, phi trei aïu, phi la don khun kumno? U la jubab, nga la don ki khun ki kti, nga la dep ïathoh kyntiew kurim, bad nga dei tang uwei u briew ba trei ka kam barit, kata ka long tang u missionary ban ïalap shaphang U Blei. Une u scientist u la bitar. La bitar hangta. U ong, ka kam bieit aïu kata ba phi trei? Nga la leh research, nga la wad ïa uta U Blei ba phi ïathuh. Ym don Blei ïa kane ka pyrthei, to ngeit ïa nga. Une u paralok missionary u pyrkhat, balei une u paralok jong nga u kylla haduh kane? U klet noh ïa U Blei. Balei u klet noh haduh kane? Mynshuwa ngi ïaleit lang sha jingïaseng khynnah, jingïaseng samla, ngi ju pule ktien jong U Blei, ngi ju duwai ha khmat jong U Blei. Mynta u ong ym don Blei, u la lyngngoh, bad ym dei tang ba u lyngngoh, u la sngewsih. U la sngewsih ruh. Hynrei une u paralok u la pyrshang ban pynsngewthuh shaphang U Blei, um ngeit satia une u scientist, u ong beit ba ka dei tang ka jingngeit bieit. Kumta une u paralok missionary u leit phai sha ïing da ka jingsngewsih. Hynrei ka mynsiem jong u kam suk, kumno u duwai ïa U Blei ban pynsngewthuh shaphang jong u. U Blei u ai ka plan ïa u. Bad u la don ha kawei ka jaka. U la pyrkhat ïa kata ka jingpyrkhat jong u ban leh da kano kano ka kam, ban ïoh ban pynwan shongkai, ban ïakynduh biang ïa u paralok u scientist jong u. Kumta ha kawei na ki bynta u la sdang ïa ka kam da kaba pynkhawai, ba pynkhawai birthday ïa u khun. Kumta u la ïawer, u la invite ïa une u scientist. Ynda u la dep kumta, une u scientist ruh ngan ïathuh lyngkot, u la wan sha ïing jong u. Ynda u la wan sha ïing jong u, mar ïarung ha ïing, une u scientist u la peit lyngngoh shuwa ïa ka sad ïing ka jong u. Ka sad ïing ka jong u kamra shongkai, ka jingitynnad ka bym don ba lah ban ong ha khmat jong une u scientist. Une u scientist namar ba u la ïap bieit palat u kylli ïa u paralok missionary, mano ba thaw ïa katei ka sad ïing? Ïathuh ïa nga, nga ruh ngan shna lem kum katei. Ong une u paralok missionary Dan Batha. Hangta une u scientist u ong, mano, phi mut balei phim ïathuh kyrteng u rem eh, phi mut ngam don pisa ban siew ïa u? Nga don kham palat ban ïa katei ka jong phi lada phi ïathuh ïa u nongthaw. Une u paralok u jong u, u missionary u ong, don u nongthaw. Une u scientist u la bitar, uei uta, ïathuh. U paralok missionary u ong, lada ym don u nongthaw, phi mut dur katei ka sat ba itynnad kan shu leit long hi kumtei mo? Kynmaw paralok, ha kato ka sien ba i shongkai, phi ong bym don U Blei, nga la research ïa U Blei, nga la wad ïa U Blei, ngam shem, phi mut dur katei ka bneng kan shu long hi mo kumtei khlem don u nongthaw? Mut dur katei ka sat kan long hi? Paralok u sdang ban sngewthuh. Ong une u missionary, phi wad da ka khmat kaba kumno ïa U Blei? Namar nga tip ba phi wad da ka khmat ba lada nga shem ïa U Blei, ngan ïathuh sha ki briew, nga la shem ïa U Blei. Phi kynmaw dang rit phi ju duwai, ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Hato ym don Blei mo paralok? Une u paralok scientist ha kata ka por, ka dohnud jong u ka la sdang ban tied, ka la leit pynkynmaw biang sha ki por jinglong khynnah, ba u ïa duwai baroh arngut ba U Blei un pynlong khynnah tipsngi. Pynban u klet noh ha ka jingïaid lynti jong u. Dei naduh kata ka jubab ka jong une u paralok missionary, une u scientist u sngewthuh shisha, pleng don U Blei. Lymda ym don U Blei, mut dur ka bneng kam lah ban long kumtei, ka khyndew ym don ban thaw. Une u missionary hangta u la ong shuh shuh, phi wad ïa U Blei, phi pynlut por katno katno phew snem ban wad ïa u, hato phi la wad da ka dohnud kaba sngewrit? Haleh da ka jingsngew sarong? Hato phi pyrkhat mano ba thaw bad pyrsad mynsiem ïa phi, ong une u missionary. Hato phi la kylli ïa lade ha kato ka por khynnah, u pynkynmaw biang por ba phi pang? Phi ong ne em ïa nga, duwai na bynta jong u, duwai na bynta jingpang jong nga? Kumta nga la duwai bad phi la ïoh khia. Balei lok mynta phi klet ïa U Blei uba phi shakri? Ka ktien jong U Blei ka ong, ki para samla, ki para bangeit ba ïeit, phin wad ïa U Blei bad ïa ka jaka shong jong u. Wat la phi la tip katno katno ïa kane ka khyndew sha tbian, ïa ka bneng hangtei hajrong, phi la long trai shnong hangtei hajrong bneng ban shong shnong ruh, phin ym lap ïa U Blei da lei lei. Ka ktien jong U Blei ka ong ba ka jaka shong U Blei ka don ha kata ka bneng kaba lai. Ong Korinth ba ar, 12 lynnong, 2 ka dkhot. U Blei u shong ha kata ka bneng kaba lai. Ngi ki briew ngim lah ban sngewthuh nalor kane ka bneng sa ar tylli shajrong. Ong ka ktien jong U Blei, u apostol Paul u ïathuh ïa kata. Na kata ka daw ka ktien jong U Blei ka ong, naba u briew um lah kein ban ïohi ïa nga bad un im, ba un im. Hynrei ïa ka khmat jong nga men ym ïohi kein, ong kitab Exodus 33:23. Bad U Blei u pynithuh ïa u briew. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne, haba U Blei u pynithuh ha ki briew ha sla pyrthei, um shym la ong kumno kumno. Kawei ka jubab kaba u pynithuh u ong, kane ka long ka kyrteng jong nga, bad kata ka kyrteng ka long ha la karta. Phi lah ban shem kitab Exodus 15:16. Ki para samla ba ïeit, ha kine ki por bad ki sngi kiba mynta, ka juk jong ka jingïabeh sha ka juk kaba thymmai. Ngi ïabeh ïa ka jingstad, ngi la kiew, ngi la roi ïa ka jingstad. Hato ngi la roi ne em ha ka jingtip ban kynmaw ïa U Blei? Ka theme ka ong, to sumar ïoh men klet ïa U Blei. Naba u la kren lypa U Blei ïa u Moses ba un ïathuh ïa ki khun Israel shuwa ba kin poi ha ri Kanaan. Ngi ha kine ki sngi ngi long kum ki khun Israel ha ri Kanaan. Ynda haba ngi la biang ka spah ka phew, ngi la biang ka jingtip, ngi la roi ka jingtip, ngim kynmaw shuh ba dei U Blei uba ai ïa ngi. Ki khun Israel ynda la poi ha ri Kanaan, kim tip shuh ba dei U Blei uba ïalam ïa ki ha ri Kanaan. Ki sngew ba ka dei ka jinglah jong ki. Na kata ka daw U Blei u bitar. Kan poi ka por, u ong, ba ngan pynjot ïa kane ka jaitbynriew. Ki para samla ba ïeit ïa kane ka janmiet bad ki longkmie longkpa, ka jingstad kaba ngi don ka la hiar thma pynban ïa ka jingtip ïa U Blei. Ha ka jingshisha, u Mahatma Gandhi u ong, haba ka jingstad ka don, ka dei ban lah shuwa ban saiñdur ïa ka jingim sha ka burom bad ka kol tip briew tip Blei. Pynban mynta ka jingstad kaba ngi tip, kaba ngi la roi, ka dei ka jingstad kabym ñiew ba U Blei, kabym ñiew ïa U Blei kum u nongai ïa ka jingstad. Ngi ñiew ba dei da lade ngi lah ban ïoh ïa ka. Bad ïa kum kata ka jaitbynriew bad ïa kum uta u briew, kynmaw U Blei un sa pynjot. Kynmaw U Blei un sa pynjot. Para samla, lada ngi la long kumta, lada na ka bynta ka jingstad, namar ba ngi la sngew stad eh, ngim sngew ngeit shuh kumba long une u samla mynne ba don U Blei. Ngi sngew ba ka dei ka jinglah jong ngi. Ngi sngew ba lada ngi pass ïa ki degree bapher, lada ngi ïoh ïa ka spah ka phew, ka dei ka jingtrei shitom, ka dei ka jingleh jong nga. Ngi klet ïa U Blei tang namar ka juk kaba thymmai. Ki samla Khristan ha kine ki sngi ki klet ïa U Blei ha ka jingïabeh palat sha ka juk kaba thymmai. Kumta, to men kynmaw ïa U Blei. To sumar ïoh men klet, ong ka theme. Ba lada phi klet shisien ka sngi, ka ktien U Blei ruh lyngba u Joshua u ong, kan poi ka por ba un sa klet ïa kita ki briew. Ha kane ka janmiet shuwa ba ngan shong, para samla, wat shah ba kane ka jingtip kaba roi ha ka jingim jong nga jong phi kan ïaleh pyrshah pat ba ngan tip ïa U Blei lane kan khang bym dei ban tip ïa U Blei. Wat shah ba kane ka jingtip, ka jingroi, ka jingstad kaba don ha ka jingim jong nga jong phi kan khang pyrshah ba nga ngan tip ïa U Blei. Hynrei ai ba kane ka jingtip jong nga ïa U Blei kan pynsan ïa kata ka jingtip sha ka pyrthei.